khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ha ka janmiet jong ka sngi Saitjaiñ ka 7 tarik Rymphang 2026, ka KSU Shella Unit ha ka jingïalam u Finance Secretary bad u Publicity Secretary ka la ïoh ban bat ïa ki nongbylla bar jylla kiba don kumba 11 ngut, ki bym biang ki kot ki sla, kiba mut ban leit trei sha Lafarge Company. Haba la kylli ïa ki mano ba ïalam, ki la ïathuh ba don u engineer na poh Lafarge. Haba ka seng ka la kylli bniah ïa ka jaka ba ki wan, ki la ïathuh ba ki wan na Assam bad ki don tang ka Aadhaar card bad ka EPIC. Kumta ka seng ka la beh krad shisyndon ïa ki ba ki dei ban leit phai noh shisyndon sha ka jaka ba ki wan. Na ka liang ka seng ka maham ruh ïa kito ki briew kiba ju mlien ban wan ïalam nongtrei bar jylla khlem ki kot ki sla kiba biang, lada dei mano mano ruh, bad lada ka seng ka lap kan leh da kaba tyngeh. Kylli hangno, na hangno ka sait ni bor sop. Ab कहाँ रहता सब? कहाँ रहता सब? मैं मध्य प्रदेश का हूँ। पूछो सब। ये सब लोग आए हैं आज। अब कहाँ में काम करता है इधर में? कहाँ में काम करता है? ये लाफार्ज कंपनी में के लिए आए। सब। जल्दी करो। जल्दी जल्दी। जल्दी करो, जल्दी करो। जल्दी करो, ए, ए, फोन रख दो पहले। फोन, जा, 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 जल्दी। जा, जा, जा।